Kumno paralok baroh, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong nga Khasi Tadka. Te mynta sngi ngin ïa shet noh da kine i jingdih iba tngen bha ha kane ka por kaba long ka por shit mynta mo. Te une u dei u sohpieng uba im mynta, shu ïoh sohpieng bha em. Te ngin ïa ot noh une u khlieh ba long kumne dei. Te ngin sa ïa pynthnam ha ka um. Da ka la thnam 10, 15 minit, te ngin sa ïa peit katu ka snep ka la long jem. Te ngin sa ïa weng noh. Da ka la pjah ngin sa ïa khoh noh une u snep kumne. Bad u shyieng ruh. Ngin shu buh tang kitu ki pulp mo, peit hangne nga la ai um ruh khyndiat. Te mynta pat de nga ai une u jira shi shamoit. Shi shamoit barit mo. Kane ka dei ka mluh kulai. Nga ai kane ruh shi shamoit, u sohmarit nga ai tang khyndiat shi khmut shamoit. Une pat de u dei utu mithai. Da phim don mithai ai da ka shini ruh. Sa ber sa ka mluh ruh khyndiat. Da phi don une u jingkieng ba kumne u best bha u long kham biang. Da phim don une, da phi don da katu kaba ngi shet cake em, shet kieng pylleng em tu, katu ruh ka long. Sa ai um, sa mad kein katno ka jingjaw em tu. Te sa antad hi, sa ai sa u dhania, sla dhania, ai sa u sla pudina. Da phi kwah ban jar, te jar, da phim kwah ban jar, shu dih beit kumtu ruh ka biang. Mynta ba shit kumne te ngin da dih kumne em ka long ka pyntngen bha ïa ka met jong ngi. Nga tharai phi la ïoh jingmyntoi hi paralok. Khublei shibun ba phi la ïa peit ïa kane ka video. Sngewbha like, subscribe bad share.